Hadien ka jingïoh jingtip kaba thikna halor ka jingdon ki nongkhaïi drok kiba pyrshang ban shalan drok sha ka jylla da kaba pyndonkam ruh da ki number plate thok nalor, ka KSU North Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u samla Jester Nongbet kum u Organizing Secretary, hynne ka step phyrngap ka la ïoh bat ïa kawei ka kali shimet kaba don ïa u number ML 07 B 9369, kiba dang thmu ban shalan drok ha ka thaiñ Umsning. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba ki dkhot ka KSU ki la ïoh ka jingtip kaba bniah ba ka don kawei ka kali shimet kaba thmu ban pynpoi drok sha ka jylla bad kaba pyndonkam ruh da ki number plate kiba thok, bad kumta na ka liang ki dkhot ka seng ki la pynlong ka jingpynap shrip marmar bad la ïoh bat ïa katei ka kali ha ka thaiñ Umsning lem bad katto katne ngut ki briew. Ha ka jingtohkit ki dkhot ka seng la lap ba ki don ki briew kiba nabar kiba don kti ryngkat bad ki samla Khasi ban pynlong ïa ka thaiñ Umsning kum kawei na ki lynti ban pynïaid bad pynpoi ïa u drok sha ka jylla, bad hadien ka jingïoh kem na ka liang ka KSU ka la aiti noh sha ki pulit ka Umsning Police Station ban leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon aiñ, bad ka seng ka kyntu ruh ïa ki bor pulit ba kim dei ban shim sting ïa ki kam dih bad shalan drok, hynrei ban leh da kaba tyngeh ïa ki briew kiba ju don kti ha kum kitei ki kam dih bad shalan drok. और एक बार तो तुम तो गया। उठने नहीं सकता? क्या हो गया? हाथ। Acting. अभी कितना जन हो गया? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. हो गया? नहीं होगा। हम लोग पीछे पीछे जाएंगे। नहीं, ऐसा करके जाना पड़ेगा ना। तो अभी वो गाड़ी Good morning. Good morning. Na ka liang jong ka KSU North Khasi Hills District Unit, te hadien ba ngi ïoh jingtip mynne mynstep phyrngap ba ki don ki kali kiba la pynkylla ïa ka number plate, ka dei ka kali kaba lieh. Te ki la ïa bat na liang ka dkhot jong ngi hapoh Nongpoh, ka dei ki la ïa salit, te ki la ïa beh nangtei. Te hadien ka jingap shrip lang na ka liang jong ka KSU Umsning Circle, te ngi la ïoh ban bat ïa ki kali kiba mut ban shalan drugs. Hadien ngi la ïoh ban bat ïa ka kali, te ngi lap shibun ngut ki ha tu ka kali ki don, ki don ki Dkhar, ki don ki para Khasi la jong, ki don napoh Shillong, ki don napoh Langkyrding, ki don napoh Pynthor, ki don napoh Wahingdoh. Te hadien ba ngi la tohkit ba ngi ïoh jingtip shuh shuh ruh ba ki don ruh kine ki kali tourist kiba shalan ïa une u drugs lyngba jong uwei u Dkhar uba ngin sa ïoh jingtip ba shibit hadien ki la rah ki pulit ïa ki. Te ba ki wan ban shalan ïa une u drugs shane shapoh Meghalaya jong ngi na napoh Assam lyngba ki briew jong ngi hi, ki Khasi jong ngi hi. Te kane ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ka seng ba ïa kine ki supplier ba na ka liang jong ngi ka seng ngi tip bin pa bin ngi ïa lynti jong phi. Hynrei ka don ka por ba ngim lah ban ïoh ban bat, ka don ka por ba ngi lah ban bat. Hynrei wat mut ba ngin pyllait suk ha ka por ba ngi ïoh ngin bat beit, ba ngin ai jingsneng hi ruh ha ka kum kaba dei. Ai ba ka department lane ka bor jong sorkar kan leh ba donkam na ka liang ka seng hi, kum ngi ju ïaid na ka por sha ka por ngin peit pyrman beit kine ki kam, ngin ïai na ka por sha por ngin ïai bat. Bad kumta ka sngi ka long kaei kaba seisoh, te ngin la aiti noh ïa ki sha ka liang ka police department, kaei kaba donkam ai ka police department kan leh na ka liang ka seng hi, kan ym ailad, la ka dei ka step phyrngap ruh, la ka dei shiteng miet ruh, na ka liang jong ka seng ba kajuh ka por jingtreilang bad ki khynnah shnong ka dong Umsning ngi don ba ngin ap pyrman na ka por sha ka por. Khublei shibun.